Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ka next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck bad wireless charger, blind view monitor bad kiwei kiwei. Thik kum ki kali rem ha ka dor kaba jem, tang 4.6 lak. Just wow. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawïongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa, create, inspire. Ha ka jingbud dien ïa ka jingpluh jong ki dukan dieng tap shiliang ha Last Stop Laban, kaba la jia ha ka 5 tarik Nailar 2026, ha ka por kumba 8:30 mynmiet, ngi la ïoh lad ban ïakren bad u Bah Sengbor Nongkynrih, uba dei u trai jong ki dukan, ha kaba u la ïathuh ba ka jingjulor ka la kot da ki lak tyngka. U Bah Sengbor, ha ka jingïakren bad ka Batesi TV ha ka 6 tarik Nailar 2026, u la ïathuh ba ki hynriew tylli ki dukan kiba la shah pynjulor ha ka ding ha kane ka jingjia, bad kine ki kynthup ïa ki dukan thoh tim, ki dukan die soh, ki dukan sha, kynthup ruh ïa kawei ka kudam buh tiar, katba kiwei pat ki kudam ki la lait thaw na ka jingshah bam duh ha ka ding. Ki don ruh kumba katto katne ki dukan kiba don marsyndah ki la shu lait thaw na ka jingkem ding, namar ka jingpoi kloi jong ki pulit pynlip ding, ka tnat Fire and Emergency Service, ban pynlip noh ïa ka ding kaba la klang. Ha kane ka jingjia, u Bah Sengbor u la ïathuh ba u MLA ka South Shillong Constituency, u Bah Sanbor Shullai, u la kular ban pynshna da ki dukan kiba thymmai ha kane kajuh ka jaka. ज़्यादा तो रुपयों का वेस्ट हुआ ना ज़्यादा तो। तो उसका ना लास्ट वाला का सब जल गया तो। एकदम कुर्सी रखा है, हम कुर्सी रखा है। इसमें बड़ा कुर्सी रखने का जरूरत नहीं है। एकदम कुर्सी मैं क्या? मालिक को आया आपको यार। Saw tylli de ingkhong lut. Hynriew ne. Hynriew. La ingkhong. Kito ki dukan thoh tim. Dukan thoh tim ruh don, dukan soh ruh don, dukan sha. Kita. Ban shu antad ïa katu te la eh phi namar ba khlem ïoh ïa khlem ïoh jingkheiñ naduh mynshuwa te. Katno ïa pynlut, katno ka jingta kan mo. Dei ban sngewthuh kan. Te ban pynkylli mynta ïa ka jinglut baroh khoit te ngan shu antad te ngan shu ong ïa phi kumno kan. Kumta da ka lak ïa kan poi. Oh, nangne hapoh Laban jong ngi. Ba don na la Sawtun, nangne na la stop hi. Tang kumta. Oh, kine ba naduh mynshuwa mynta la don ïa 30 snem la tam sha jrong. Kane ka dei ka sien nyngkong kaba. Oh, oh, oh. Kaba la rim, ka dei kaba la rim. Oh, ïa kata te ngan ong ïa phi kong peit shi kyntien ngan shu batai ïa phi. Na ka liang jong nga te nga ong ba ngan ym lah ban shna na ka liang jong nga ken. Namar nga te nga dei u pensioner te ngan ïoh katno ken. Nga shu im dei ita te. Te mynta ka long ka jingïarap jong u MLA te u wan ba sanbor, u wan ïarap ma u. I jinglut jingsep. Te u ong ïa kine ki nongshong wai ken kumta. U khot ïa ki nongshong wai tai. U ong peit ngan ïarap ma nga hi. Te phi ïoh khuslai. Te ïa pyn, nang sdang pynkhuid da mynta ka sngi. Kumta ter ter ken u sa. Hooid, mut shna ruh i. Hooid, u sanbor. Em, kaba la long kumne mynta te hap ïa pyrkhat lok moi te ba kong. Phin shu kem than ïa ki briew kam bha re nga long. Haba ngi, haba don ngin ïa ïap, ngin ïa ïap lang ken. Ym dei tang ma ki. Nga ruh mo kum trai ngi dei ban pyrkhat lang ken la kata. Ngan shu khñiot than ïa ki kam ju dei. Da ki la ïa shong ïa se peit hadien. Ki don, hooid, kudam. Kudam kaba duh hi dei tang kawei. Lai dang tam don, shapoh ka ktah dei, ka ktah tang. Ki buh jhur. U soh, tang kata. Buh shi ar don tang ba khlem lei lei. Byrnihat ne Byrnihat, wat ka rukom thoh ruh ka la ïapher. Ka Byrnihat ba thoh da u Y ka don ha Meghalaya, hynrei ka Byrnihat ba thoh da u U pat ka don ha Assam. Kawei ka nongbah, hynrei la phiah arliang da u pud u sam jong ki jylla. Ha u snem 2024, ka kaiphod jong ka pyrthei ka la pynmih ïa ka kyrteng jong ka Byrnihat ha khmat eh. Hynrei ïa ka khubor jong ka jingshisha bunsien la klet bad ym shym la lah ban pynpaw. Namar i mei te i la sah la slem te la don hi sha ka 50. Kumba ngi ki nongshong shnong ngi tip hi ba ka Byrni ka hap lang bad ka border Assam. Ngim dei ban ong ba ka lyer ka wan beit tang na Assam ne tang na Meghalaya. Ka long hapdeng te mo ba ka hap lang ka Meghalaya bad ka Assam border. Ki karkhana ba don ha kane ka nongbah ruh ki long kiba la bynta hapdeng ar jylla. Ka jingïar ka long kumba 6 square kilometer. Napdeng kane 2.87 square kilometer ka hap hapoh Ri Bhoi District ha Meghalaya, katba 3.13 square kilometer kaba sah ka hap hapoh ka Kamrup Metropolitan District ha Assam. Ban pynbeit ïa ka mat jong ka jinglong jingman jong ka lyer, ka Meghalaya State Pollution Control Board ka dang peit ngor man la ka por. Ka CAAQMS, Continuous Ambient Air Quality Monitoring Station, bad ka Manual Monitoring Station ki peit bad thew ïa ka jinglong jingman jong ka lyer khlem sangeh. Ka dei ruh kaba jan bha bad ka border Assam. Tang 3-4 kilometer ei ei ngi don bad ka border Assam. Ka jingïapher jong ka lyer ka la don shibun, ka la duna shibun, ka la kham khuid, ka la kham pyngngad. Nangta kine ki dieng ki siej ruh da ngi peit mynta bad ki por kiba mynshuwa em, ka la ïapher shibun, ki la jyrngam bha. Ka pollution te ka don beit shisien ba ki la don ki factory mo, ïa kata ngim lah ban len, hynrei ban ong haduh ba kan da ktah haduh katta katta kumba ki mih kine ki media, long ngi te ngim lah ban ïa mynjur. Ha ka dorbar jong ka ïing dorbar thaw aiñ, u Myntri Rangbah ka jylla u ong ba u la thoh sha u Myntri Rangbah ka Assam ban thaw ïa ka Joint Committee. यहाँ का जो real fact है, जो मतलब मेन पॉल्यूशन था, जो फैक्ट्री था पहला में, पहला मतलब रहने का मुश्किल हो गया था यहाँ पे। गवर्नमेंट ने भी बीच में बहुत सारा फैक्ट्री शटडाउन कर दिया, लेकिन पहला से बहुत अभी थोड़ा रिलीफ है, आराम, शांति है रहने के लिए। Ka lyer kaba ïaid kam sangeh ha u pud u sam, hynrei ban ong ba Byrnihat Meghalaya ka dei ka nongbah kaba jaboh tam, ka pynïalam bakla ïa ki briew.